pasngusi ba kinong hikai sa sisien ki kami madan bandawa yala ka hop mangi na katur pa na ka workers power ni ai ka jing krisyani kinong hikai na marba kalong ka ka ba iklam akor bat ka bala khlam ran shisha ba ka sarkar haka tu kusin ba ki ka kular yaki ba hapo lai teliki cabinet meeting kin resolve na kin penbiang no kita kijing dawa jo kinong hikai kim don syuk karan karem ban thok ya kinong hikai but na mal bak hampa la ban pen urlong ya kani kijing kular sa sien kinong hikai om tang bakilet ban shong men sngi hang the ki hap shong men met ru nang ban pen pe phang ya ka sarkar halor kini kijing dawa jong ki badadon nong rim shisha kalong ka eka pas ngsi bahakan ni ka jela jong ni metangi la san post nem bayo ka jela la jong hendrai pinda pet hakal yang ka koi ka khia haliang ka puli puthi ka umbam undi shat dong dangshen ka tuka report PGI on education ka bapen biang da kaniti ayu ka kedau ba mangi ha meghalaya ngi don shatrai but ki we na ka jing thau ha ka tuka report na ka kai phot kalong ba ka bit ka biang ni em ka jing ka jakatri kam jong kinong hikai ka bamut baka tulap baki yo hato ka biang ni em na mar baki biang kinong hikai ka puli puthi ha kani ka jelaru kampoi se kadang ya chatdong om tang baka thok ka syukur kani ka sarkari ki nong hikai kamla ban bat tang ya katin baka ai ki ru bakin penbit penbiang hapo kini kilai teliki cabinet meeting nrei kaju ka daw ki baki ai ro baki mla ban penbiang ya kata ka living wage jong ki nong hikai kade ka hok ka jong ki bikin yo ka tar ki ong si ong bangim dan pisah kinot ban ong dan pisah haba man la ka sngi pa de ki alit penserwa lo ka pisah jong nga jong piu pa ba ban ya thet ki kali rem ban it sna ki building ki bator ban ya let sang perthai banya wan lam ki consultants nang ni nang tai hendra ya kinong hikai ki ba pen he pen san ya nga ya phi ki ba pe ya ka bha ka mya ki khon jo nga jo phi kim perwa bat kim persang ru ban wat ya kata ka pisah ban pen bit pen biang ki jing seu jong ki nalor kata pa de ka de ka ju ka sarkar ka ba shim ram ADB loan World Bank loan manu ban seu kini ki ram hadin habot kishimi kini ki ram ria kinong hikai jong ni kimla pen biang sa shi sien ni ai ka khti ka mon ka khti ka diang ya kani ka jing khi jong kinong hikai na mar ka jing ya khi ka long ha ka nong rim ka bas kem but ni dei ban sngu thu ru bakane ka sarkar om tang baka thok ka syukur hendrei ka kontre kam jong ka kamla ban pen biang tang ya ki utilization certificate hadu ba 8,000 crore tam ka khlamla pen biang yakini ki jing ken jing dia ka ba mut ba ka jing du nong ka long jongi ka state nama haba phimla ban pen biang ka jing ken jing dia phimla shu ban le shim pa de ki gran man le panik ki gran ka budget na benta ka education ro na benta ka puli puthi hauni usnam kala hiar haro kata kala aduna ya ka henriu phu pra crore bania nujor baki Islam ki pelada tika mamut iu ka bamut ba ki shule man le ban ong bakin kan teu ta ka puli puthi syukran tang da ban lat jing hau nama haka kampat ka pau bakim patiau kim salia ru bahaba kinong hikai jong ni mi sha surok ki khon ki ti jong ni kidang do man ka sngi ka puli puthi tingi hap ban bu jing kali ka ni sarkar bat ni dei ban aya ki ka jubab ka bating